ipai ba nakaleng kila tuit ban netpet ya ka film lingkar kabadang pen ipai ba mentah bo biju cinema hall Shillong. Habakran bat ki katu kat ni ki pai ba ki ong ba kani ka film kadai ka film ka ba internet hadu kata-kata kamtam ha kani ka jok ba mentah ba jelai ba drugs. Donru ki bayam na mar ki kan mau ya ka jinglong samla ka ba kila lap bat sakhi daladi ya bon ki jinge bat ki jingting khu ha ka jingem. Kila ong ru ba kani ka film ka internet palat bat ka ai ru ka jing hikai ya ka emlang sa lang. Kum ban syupin kan mau ya kani ka film la ak da ki klur ak film ka jela ki bala pau ba hapo YouTube kum upahe ipuliau uko do Sanmi i Arman Disyar Anthony Krim ubade unong rai hakaju kapor nangta ukers channel unong le comedy hapo YouTube. Ya kani ka film la penbet penbyang nadong syadong da uba eliges thongni. Nida berkecil sukuman, abang Iwan pejik ni film lingkar ni Pubicu, akan ika live poetrik, kebam taksi. Di ni scam rupa kejing man jungi, akan ika sing kebam talang kejing ayam siam lang ya ki nongak ni film, ngibai dan matalang ni film. Di bat ibro ki bahing basem, aku beli kerpang rui director ni producer jungi ni film, bai lala apan commander, bat shna ni film kebai tenan. Di ngasukur paru iki pai ba kinwan ban kersan ni film lingkar nakba pin sakhi la ki jong kikmat hang ni po biju cinema bat ka film kalong ka baitnat bat ka ajing sing shibun khamtami ki khna sama kum hakani juk menta ngamatai ya ka story rai nong syong ba ka film kalong ka baitnat nadu quality hadu ka film kalong ka baitnat ba bat ka ajing sing shibun khamtam ki khna sama. Nak kalian mungkin actress mi film ku bahan taksi. Ku yang dari film lagi deh. Tapi lo pun lebih penjalan deh ke screen bahaya. Itu nadi namar ba, nong nak up kemilan tila arsenam tama. Dari mentai ibu yang lagi per kam sengat, mentai kam lagi kau tinggal. Itu nadi. Aku tu kau video film pun lebih penjalan deh. Tu kiek long kan orang pun long acting aja kiwek pada ki artis. Ya itu nadi pelat ki acting jong baru. Jong ni kami jeng buan nang tak buan aba barak kilang ki ba bet len te wala kataru ngai ladi rang dang ihi ba don ki badunah den sai te wala kataru ngan persyang men le biang mahana ni syakmat shushu te nakalang fi me fi singa kum na fi wan page ikun na jong no hapo ka screen bahaya ke biang ai temat palat yang na film te ki ju ai mesim na me Hai. Kumno pada lo ipoi hakanika long banong actress kasih ha. Dah kajing am sim remping atra ta pisat senang ne kumno ne ini long kum katakan pi am sim hakanu karukam. Ai sim hi i nga namal ban long ban kumta bang ban mangki suprang te kena film lingkar ri ka itanan kalong ka ba pen i ka jenlong palthai ma te ka bas palat ka film te nakalang fi dei para jo actress ma fi pet hangne bat hak tu ka film ka danam ka jingya phar i man fi kadan namal haka film ngai ka role bayo sanmi de ba ilong kumbalong no kumbapen bit sendang ne babit pisa tambah wah ta kamlang mo kum ta kamlang rap the lang hapre pare ilong ibreu ba jai kum tai kum kaparang su thu ilo joma ba imlong kum karun kan namal ba haka film bon sien ba kibreu ki sim kimot ba ke ka bala ka film kalong kembadi shisha ba ka perthe ho tambah kamte kum tama like kum balbon ba actor bedi drug say imlong kin kum ta kum ka rule jungi ya jikpa jong pipi ilong kum no ki artis mano pa nakde jong film ba pi I feel bad no ba kam itnat ngam ong le mano nang to ba itnat ne ban itnat re wat ya hin la diru actor ngai i kadan hi ka jingduna khandiat i hang tong ni tambang ni khasing nang nilong kum nang nang kampen kiyo ile jong te nang kampen
nang kampen chilori lejong kumno ban akum ban ingi haban pet ken nakaliang yisngo babakla ni nakano kaliang yisngo kum bakaduna hai takan Sementara yawan ketemu. we alai sausan rio nyo takandai Sekarang aku aban ai khublei kerpang i producer i religious thongni i bala aila dianga ban akne ka film te kajing khublei jongar kole cha i mei i bala ju support dianga na do men sha banga ong i banga ko aban no actress te ila sedang shona ka production na jong te kibri nong tu kisa itu kisa khat dianga te nga ai khublei mei khublei shibun mi nanta kumjur i pc badan langani nya ki para jonga baro kini kun jong henban ki balawan support yang amtas ngi kum ikong ri badan lang te khublei shibun Daga get skamba ngi ro nang nishkman inang le bhashushu te kermen me pin sai ibyang yang ko ipat ka flip kublai pi baro ki perlo ki parajor khamtam pi baro ki paiba ki bacu ei pasu tenar pe ki film kasi te ngadon hangni bat ki men imei bari para jonga te wan krishan ya ka film ka bang ang manga te ngada pa jiskumen ka ba kraumo ba toh kendiat nagaleng conga kum muhamman rangba congi te kendiat nak jelong khna te idon gajing jam sim te to nagaleng chi kum gayeng sem iwan ban krisyan nam tak ne film lengkar te ini email idon lang ipara kum cu ni ilok ikun conga idon lang hang ni tak si kum cu ikiaru te ngasngo ban kong song ai ngo yo blai mo bola pli kalat yo ni upara congi bo unlong kum ukaitor ubala ban pen iya kasap ka phong congi hapo trong cái này cả chân la cái trong này là bạn ông thì nghi cũng thì mình ngim lạ bạn ông đã cùng với bắt hàng đây cái này cái lòng cả sáp cái bầu blay là ai vậy và in lòng cung này thì là cái liang trong cũng mình ngăn tập được cái trình ngầu sarong thân đen và là don way là cái thanh trong này nằm bộ một con roblox thì ubami cung cái này cả sáp thì hỏi cái trình xa ngim lạ bạn tiếp cùng cái breu hàng đây ublay và start ula yalam lenti i ula ai kani kasap ban pen inam yaladi hagarong chong perthai ti kumta na kaliang chi kum kayeng semim don kumai pan isu manai kubleru ya pi ba la ban pen i kumni bangi ban keren ban pen i sekiwai pat ki sinong ki thau la ne ki para youtuber ki ba mila ban subscribe le ne ban ni kersan lem leng ba ka video ba phi yo i ba ngadon koi benta ban ong ya phi ki pai ba ki para samla ki para thai para khasi Shobha ban pej ban sakhi dalara ki chong ki khmat ya kani ki film lengkar namar hak jing yo i chonga bat ki jing pej chonga hi ba kani ki film ka ki jing mut sibun nam ta chong i khun samla kan thai bat chanrang na ka banta ki jing im bat kalawai chong i kumnu bengin im ha ki jing im kum ki samla bat bengin don bat ki jing kala ka bamut hadien habot bat ngintip ki jing suthu ya ki jing bakala ka chong i te tang kani khindiat kintin ya kublai sibun tan khnang na sinong wan pek khnang nam ta ban sakhi nam ta lo jong para te kum ta hi Kila jupoi istana teng ne tang tak sini na. kum tu ding khna te ton prolog bayalam ni saiwan hi film hindi men swa Teman-teman. te menta te ngam tu wan nang ni khmat ba don ki bhai ma stem ni ki prakasi ngala hi ban Christian ban sakhi lang kum ni namar ka ching pen kiu lang na menta ki prakasi Tapi semua kumno apa POE para jong ya kencing acting yung lang ka biang ne kambiang ne kumno ne ha kencing pet ke jong pi ma. Hai kecil sia kata te na kaliang congi habangi pej te kum tu kumba ngisi tip ba ro uba pej ro uba le se start uba pej te hendak na kaliang kani ka film ro don hi kecing duna ne yang tai tang bai ye ki bapli ki bom tip ye ki acting le ne ke ni ki tai ban pej te ki yo i ba ka beng hanrai ni bla khamrong ba ni yo i hi ba ka don hi ka tu ka ni kecing bakala le ni kecing duna kaliang kecing acting chong u te ngom hi ki wei pan renga su ong tang ye ni para hi banang ni sikman la mi yang sakawai le ni artli ke film unang le khamba ban sana internet kan long ru ka film ka baya yo nang ni sikman Tapi kuan em pensiun di para ba nang kiu shikmat nang simanta susu ha kiu pada ki. hai na kaliang chongi te ni kermen kum tahi na maru la yo i ki bri la yo i ba ka sap tu galong kum tu tenga kerparu na kaliang kinu ki director bakin sngoba ban khut yo ba unang yai ak na kawai film sa kawai pat khnang ba kan long ba khampau susu kan ni ka thai ki chongi Yo i jong pi ma lang
Pisngo kuno ba piyo I long ya I kun mo ba I sedang ba ni di kam film. Nga te ông bệnh bờ lấy uya làm lần tí te đây là cái bờ trong nô ru te lấy nga xin mang ai chính cái bài bờ skem bờ lấy mang ai bờ nó cái bờ sẽ quay pat cái bờ mang dạy chỉ man chính ai bọc trong hàng ta Nama te piju ai mesim em ya ba ai ben ông lại hà và quay per khác đây là con lấy xì ông đó ni khuyên được cái sẹt quay sẽ ai nhìn quay cái này hay là ông nó cũng ta tapi ya tu kendiat kan ya ka jing om no ya ka jing ai mesim trong pi mo ya ai vậy hay kata mesin ông vậy persiang bahala bala ya lam di kita nastai te ai mesin vậy phải ông minat ya la bah ya la dan buram hikai bahai kini kumia ya la tipsi ba ka kam ka ai ba ngi thumu ban la ro kham tam ka buram bat ka ko te sidan ai ban ong na ban ta ki wei pe ki kemi ni ki para samlan saya ông bệnh nhà tôi siang kun kiti bat ai xin hikai ba bahal da ki kun kiti ki bedan ka sap mentala dong genti saya ông ai ki wei paro penduk singkerman ra ta kula sibuan ka jing platform jang pi ber siang ba kilala ne dari ki bara Kublai pi bro. Marba kadai ka first day ba ni pen I yang ani ka film jongi ka lingkar tis ngau comment ngau kubut kumat iya la de makane ka de ka sim ban ko ki ngas ngau penat bat long ngas ngau comment long ai I ra di mentah ti hapo big screen mo long ngas ngau dan kita ka jing pair mo ba men shwa tang ha mobile menta bat de long ngala yo kata ka chance nga kala long shisha te long bangala mi la de hapo cinema ba he kan ti long ngas ngau comment baro kadai ka jing penyai basa jong lehi te dang don em ka jing kerban no pin ad yang aku film kasi hoi te pin ong ai ya ki pa yaki pat ti kadai tang katahi ba nakapor siya kapor mo kumbangala jukurpat ba pinyawan kersan ya kani ka film jongi long da fiwan ru pinam babi kay namar ba ka don jingmut hati kamtam kum ka kateng hi kila asnga mo lingkar tilong shibun ha gi jingmut ki jing sneng ki ba ila thau ha kata ka story ba ya ha ba ka juk leta ken ha kani ka film jongi tilong da fiwan ru long pinam babi ti kinyo shibun ki luksa mo nama long ling ba ki film am yu I nuksa kilong kumno le community biyo shibun jingmut ken kata hi ngakar pa di kipai ba kenyawan karena baje ki ya kan ya kabaje min step ken pedi kharwestem nang ta 8 baje nang ta san baje bar hinyo baje kulai na iba pidon mentah kan ka film ka ki long kumno biyo iya kan ka film ka film na baro ki film ta ka jing pet jong ate ngamde banga penro ne banga sarong ya lade banga dan mentah ka ka film tama kalong kawi na kawi ki film ka ba ya story hate ka ka film kalong ba ka ka juk ba mentale kam tam ki khon ki kmi ka pa ki buram kila ya hala ka jong kaman tolong ka jing sisa da ki wan pet ki khana samlan dan ki khulung ka ka film kadon jing mut ba ken kala te ban pen kelai ki nu ki brio ki ba im ka nu ka jing im lengkar long kawan ra ka nya ka ta im lang ka salang bakin la ban tay ki nya ka nu ka jing ba ta hilong kumno biyo iya la jam na screen ba ha ka kata te shu dan ka jing ya pen ne kumno na kadon hi jing ya fair tiat tamalong ta dan hi jing small ya la de ma na mar hang to long ko moi hang to por bashoot e ka to ka film hilayo I ba nga ya la de ngalong nervous tala de to film ngamud dari ro mangan long kum to namar portase ngam bidan ai man ong ki pa kalong dia ngakan tu bang kepat lagi ba baro kham tam lagi perlok projor ki bahayeng bahasam bakin wan bantet ban wan fakhi dalam kajong khmat ken yang ka film ambang penro bang dan bentang ka film kila ban ya were ki khon la si family bakin wan pet yang ka film namar kalong kajing sneng si saya ki khon samla jong ni the pi smo kumno pi wa pa ya ka film ka kong yang asuban ai kulai kipai ba ki baju e machnat ki film kasi tingi mentakas ngi wa yo banwan ban pe ka film lengkar hang ni po biju te kalong sha ka film ka ba don chimot abede bat ka jingim ka ba hakani ka chukma mentama
te ngi ba ki don ki langop haga chindi buat kum tam hau terus te henry kadan pakai jingkelman ba ada kidan ki ko jimon kidang la paken ban kelabongan te pikum mo producer kidang hakajing pe jampi long nganong no long kidang dan yang ki film ki ba nakaleng kidang dan bukan sinan ma oh normal ba ngidang sudah peni ini ki benai beladat ke film jonga ba mo karha te hadir juga tu nilai song perkat dekat production house di Barakawai te mentang kita konfe sakawi pat ke film ba lang mut ban shoot na kini kedai basawan kena kalian yang kidang na kalian jonga bat tunjuk na kalian jongi kinong para national film ni wan sigi ban bu ka jigal pa di pai ba subha ban yawan lam ban island ka jigasan dia kan ke film lingkar kebarang peni menta apa biju cinema makalong sya ka film ke ba itnan bat ke ba don jimot habede bat kejuk ke ba mentamo ke ba bon ki ba ki samla jongi ki ba lakum ngap hau jingdi penbuat ke bangi YouTube utau terus anwai pat lada kipai kan ke film kemukai mesim pat epi ba wala dai pelangop au jingdi buat itu anwai lada kidan sya kata kaman nala dia pada ikut kidang la pat ban kela le ne ba kidang bahab yang inde ba kidan ba pelangop gitu cikerman no anwai pat ba phinde bandu cikerman ada kidi kinu no jingdi basnia pi lada pikut jemot pila pan dang im bahab yang haksingi pan sawan pikum mo national film kasi di song kumna ba kita kan film lingkar ningkong shop nga ko aban ay kublay ya kani ka film lengkap kani ka film ka ba kani ka scene ka ba ningkong ba la direct bat la shoot dai Elias tangi ma ka film abang apai ka don sya ta ka jumut khamtam na ka benta ka imlang kasalang kadi sipang jong drugs te haba kikmi ki paru kidi ban sutu ya ka jingjinjar jo gikhon bat gikhon ru kidi ban kongu senang ya ki kmi ki ba haba ki senang ya ki mo teng ban supan pisa kam turu kam yahab teng lada supan pisa khum natip ya kadaw kalong ka ba hi ba ki kmi ki pa kin ai kata ka pisa mo kediat nga su batay kata re ngamlar ban batay than sibun ka film kalong ka babas ka ba internet teka jingkar pat jonga kolong e phiki paiba ki parlok ki parjor ki badan hni hajan sejengai kumju lada phikloi por to yawan ban ya ailam ka jing support na bata ka film lengkar ka film ka ba laisim benta babun ki artis sang ni film kaya ngai skam ba punya internet ikani film lada phiwan ban pai ikani film kani ka film benta dang sedang pun i benta kasni ka live hotarek teka port pun i kolong tu ni kham thok por kharwe steng ar baje bat san baje dai te tangata hi kajing karpat jonga kalong e phi ba subha ba phiniawan ban ailam kajing karshan ang buda kadi film kasi lada manga ma phi ni karshan manu pat ban karshan atrai do we pat na yang kitu kibar pet ki yadu pikam di tenap do ka habang ape ya kani ka jingpe jonga ini ka kini ki artis ni kila abun hi ki ba ya biang ka kham internet itu ka aktris ba ak nong kendong tip kerteng itu abama tur internet tenang ta ke internet syai aktor wasim yang kata ka long yang kata jing acting ke ba biang ta lo kaya hap karkom ak jung bar kanika rule kan kanika rule bo yo ada ke film tengah scam ka kerman scam ba kinaya kiyo sa prang aktor aktris unjuk datang kata hi kulis bon kulis bon itu te ki lokuma ba pej ka film lengka khamtam ba pio iya la de habang apai kini ke film lengka sakawe ro khamtam bang sim benta hidala di hakani ka film banlang kum ikime jong welban mensong balong kum aktor te ngasngo ka khamplana baro kirkum acting namar kani ka film lengka kalong kuwi ka film ka bakit jingmut hadu ta khamtam e yaki khun samla lada kiwan ban ajing kesan ban pet dak khamalan jong bakum no kata ka jing sneu ka yo ban thambor yak brew la da ngim par kat bha ya la ka jong ka chin em tinga iki kham ha brew bha kan ka film kendiat hi kala ban long kumta kambi i namar ba lapen plai ka ni ka film kadon ar beta ka rukum acting ka we ka balong kum ka brew ka bam song kurim ka ba song samla
kabaar kum kawai kalong kami kabala he lau khun ukti hangta kini ki arbanta kadon koi bakhamba brio kadon kabanta pat bala teman smotenat ya i ba elogis thongni balong u producer director jongkani ka film bei ayanga kita kabanta bangan shim kawai ka bangan longkum kawai kalong kami ka barang kham i samla bat kawai kabanta pat kum kalong kami ka bala no teman jadi ikut tuh ya waktu jalan deh waktu tuh jalan deh mah waktu hanyut tak kata ro kede jingsang bang apet je ladi hang tu kata hanya ba ka nga ipher te nga ipher ladi season pej bat kalong ka ba compare ina kirukum simbenta na babun teliki film bang abal aju simbenta te tang katahi tiga ika jingkat pak sakti kepanta kajing pat jongai kikat ba pai ba nong kersan bara bor kibaya juan ajing kersan ki film kasi na kapos kapor te hakani kapor ka bamanta habangi pelai gani ka film lengkar hang ni hapok bijis nama ngakar pat ya baro kinu kersan bat kitu baju e film kasi bakin wan ban ai kajing kersan ban wan jongo e kani ka film lengkar hang ni hapok bijis nama hol te hoj kandiat kan sasim ke jing ya ke babon ke benta namar ka bai tiket kala nang kiu tambah dak ngakar patret ba yawan khanang banwan juko banwan ai ke jing kersan te khanang ba kan pelong ya ngi kinong sim benta la ni kinong sang film manginang la banang ya ile berbore ka babha ya na benta ki film tak kena kebetulan kublai